Jing syatkan jong uba adan basayamwat kalapoi syaka sengi ka bafra manta ka sengi ka life of tarik ubna jembang ka snem arajar afulai bat une urang ba ulaong ba unyai beteng ya ka jing syatkan ka jong tat hadu baka sarkar kan sim ya karai man review leni penphano ya ka reservation policy haka juga por uba adan ulapan pau ka jong sultanan bagi dan ki parti ke belasang ba sothu ya ka jing angnut baka jing kwa jong upai ba hakalangkari badai ban thau thamai ne penthamai no ya ka reservation policy larang ngilal job hakini ke artli lara ka jai beriu kala itli balar ka jai beriu kala phai shukle ngam dan jing artien bangin job ya ka nu ka thama ka bangin le kata ka dei ka ba ka jing job ngala banong ka ba penhun ya ka men sip ja wat la dengim pat job ka jing le ka jing haka por propis dang ya ka program ko jong community bakan long bre bakin nyawan ki pajba baki bre kinya duai ngadon ka jing community baki pajba kin wan tenrei ngampoi perkhat ba ka jing wan ka jing ki pajba kan long ka ba khrau hodu kan ni bat ka ba ngampoi perkhat lu pat ka long ba maro ki buan ki pendret pat ki phashu kali ta ka ni ka ba penhun susu lesi ba ka ba ai bor yang bangalak man shan haduk kan ka por ka pemerintah ting yu mo ban ka soka ka stak man ki ka constitute ya ka committee buat ki parti ru ki bas ki seng dulung ya ban ka stang ban ai di kersa ne ka ni pi ka jok ki nak leng jok pi pat ni yang haduk kum nu haduk ka haduk kan lu kum call off ya ka di kalong ka sultanat lara ki sedang ban smuthu ya kata ka jing penpau ke jok pai ba kalen kari lo penpau bu kersa Tela ki don shisha kata ka jingkit kli lada ki kam baki yang nam tau pat ba kiladehi pannum penslem tang ban yakren ya ka reservation policy ngrei ban penbet maino ya ka policy dan nagaleng ka jungi hikup ka parti hi ngidon ya kata ka kom perkhat ka bet ka basai balar ka sarkar ka khot shakami juga jingkren ban yakren halor ka reservation policy ka parti kan net ban shimbata dan rei nagaleng ka parti pat kanum wengno ega dega jeki tak daru baga sarkar kan menjur bakin penbet thamai ya ka reception policy mata adu kata bisa call off ya kan adu kata ngin sa call off ya kan dega jeki ka jeng tika bakhadu pat kai pat ka khubor ba pikwa manai le sebun ki briu no kandong kim la ban wan teman kim la ban kai ka khubor pikwa ban ai si pai ba jokari ka khubor hi ka ba ngakwa ban ai si pai ba kalong ba kumba phile i ka jeki ka jengi kala nang yo bor ki pai ba ki ai ka jing kersan ba kalong ka jeki ka badon ni ka nongrim bat ngi ko banong ba ka parti ka jingi ka parti ka ba compare lani bangi bu ka ketir pareng a party with a difference ka bangi ngem ko ba ka bor kan sin sharing ringi ngin pentelun ye ki kam nang ba ka ta ka bor bod de mangi uban sin share ka bor kum ba kalong mantang i biginong sin shar ka bor ka sin share ki na ta kimnot ben shimi gunu ka sin jam ka badai nam tok pat ba tinggi kwa ye ki pa ba kumbang ila seng ye ka parti ban penimpat ban penbahapat ban penkeladur ya ka jai penriu hi kala sedang ban wan ta ka jingken tu hi ka jongai ki pa ba klong ba ya mantahi wat nom penbaklai ka jimut ka jiphat ka jopi wat nom phai shikadeng wat nom phai shikamon wat nom sngap i ka jing penthami wat nom sngap i ka jing persang ban yalam bakla ai ka jing shane aga bapura ya ka voice of the people party kan penyo aki pat ba nong shung shung ba ka jilla me khalia ya ka lawai ka ba pernai ya ka lawai ka ba shna khadu le se bo ki bungi bru ma ki snow khuslai ki sokhai ka ko ka khia ka jong pi pla ba shu ai update ya ka ni kumno ki doktor kyong kai ka ba kyong doktor ka ba kiwat ba seng ni hi kum ba kalong hai bri ba ka ko ka khia ngabet ngabyang kamdon kono ka ba pher kum ba ngalong kum tahi nadu ka singi ka beningkong ba hadu kumenta ka singi ka step ka ba pra joga jing shat khan ngalong hi kum jo kamdon kono ka jing small plot kamdon kono pat ngasikwa ban penpawi ki pa kila ban lengo kumno ola ban den ki ba artien ya ka jing shat khan lesi ka kumno ka ta ka jing shat khan kadai hi bikin artien lesi ku briu hi banong klembam ei bandrung shakas singi ka pra kan long shisha ka be renga ko banong iki ngala ban yeng kumni dai namar ka jing shane ka bas kem ka bangadon hoble ka jingkhut jumut ka bas kem ka bangadon bat kata ka jinget ka bas kem ka bangadon hoble bat ka de ka kamba ka boble upen pau tending ba ka de ka kamba ka boble upen pau ngala iru
bakam don ke jing artin bangin job akan ke jing le